Ki kubur ki babnya. Ki MDC Jong Kaliang Persya ki lami jendat nak Dorbar Lyiur ha KHASI hadian baka executive committee beralam daka VPP kala kentaj menyekren ya ki jing ka bedai bak ki jing lot jing sep ki bak hamtam lani ka supplementary expenditure hashwa banwanra kamang tingka bekongsan. Wada pedeng ke jing Persya no nongelam ka liang Persya uba Tita Starwell Khan bat ke MDC rangba ka Kongres Mary Kharpuri Henry Chairman ka council uba strong pillar Khadc ula ailat yu executive member uba Sabor lang warba banwanra kamang tingka jong usnem ahajar arpusan ahajar arpunriu. Ukhan lo kento katei ka jingle chairman kum ka bomyaha bat ka rukom treikam. Da ka ba kedau sya ka jing duna ha kamang tingka. Berkentup ya ka jing kedau sya ka jing penlut ka ba khamtam ka balong baro iwe point prabupra klur tingka na ka benta usnem ahajar apusau ahajar apusan ha ka grants number iwe GAD bat ka number nriu ka legislative wing. Ula kento bakini ki jinglot jing sep la dep ban bu ha ka jing ya tap vote bala dep ban menjur menshua bar ula keno ba ka isi kam shim lala ban trei kam baha. Ula banjur ba ki jing dawa ka ba tam ki dei ban long kat kum ka jing menjur jong ka mang tingka ka bala dep pen kre ki balong kat kum ki kendon. Menteri rang ba ka Meghalaya u konrat